Nga ngeit ba ki paidbah ba ïeit ki ap ïa ka khubor, ma. Te paidbah ba ïeit, ka khubor hi na ka liang ka jong nga ka leit da ka jingsngewnguh bad ka bakhraw bad ka bor kaba khlaiñ ma, kaba ngan ai ka jingkyrshan ïa ki seng KSU bad kumjuh ïa ki seng bhalang bapher bapher. Te lyngba ka jingïakhun ka jong phi na ka bynta u paidbah ba bun balang, nga ngeit lada ma ngi hi ki paidbah kiba dei ki jong lade ngim support, mano ban support? Kumba phi i, ma, kumba phi i. U Dkhar u leh hi, u khang hi kali na Assam, pat da la khang nangne u ong no, target hana ba ka Meghalaya ka dei kaba sniew, ki KSU ki dei bym dang ta. Ngan ong, ngan ong ïa u Dkhar. Tang katne ngan ong ïa u Dkhar. Stop kata ka shyntur jong me. Kita ki sobji, kita ki juti, kita ki sapti ki jong me ba men supply ruh. Stop. Wat supply. Me khlem wan ai ei re sha ngi. Ngi thied da ka dor hi. Lada me ruh mem ïoh re ban kamai shane sha Meghalaya jong ngi, nga ngeit ba me ruh men sa ïap ja hi. Te kumba phi la ju ïohi, ki Dkhar kiba bun kiba die chur hapoh Shillong. Hangne lei ha jaka jong ngi, ki tad ki chur ki shep namar ba ki kiew ki chur napoh Assam. Te mynta u mat khang, ngin ïa pynmih chur pynmih shep hi hangne, sapti ruh ka dang bun bha. Kyrhai blai ki stock kiba bun, nangta ha ïing ruh ka bun bha ka sapti ka nep. Ka slipar ka juti ngi pahuh ngi pahai ïa kita. Ngan ong ïa phi, u kren tough kano kano ruh, ma wat ma ki ruh ki donkam kumjuh, ym dei tang ma ngi nong Meghalaya ba donkam shatei, te ma ki ruh ki donkam kumjuh. Hynrei lada kim sngewthuh ki leh shongshit kine ki Dkhar khlem kam khlem jam. Bakla tik katne mih lut baroh sha surok katba don ei. Ka mut ap beit tang ïa ka lait kiwei, ka mut ngan ong lypa ïa phi ki Dkhar, da antad bha u thylliej jong phi. Te nga ai katne ka khubor bad ka jingkyrshan kaba khlaiñ bha. Kaba khlaiñ bha. Kaba khlaiñ bha paidbah. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi, nga condemn ïa kane ka sorkar. Sorkar NPP, sorkar mynder. La katno spah sien ngan kren ba ka sorkar NPP ka dei ka sorkar mynder. Haba ki mon, wat ban pynïap ïa u briew kim ju salia. Hynrei haba ki mon, ka mut wat sha khap border ruh namar ba ka dei ka jaka kaba ki la die, ka mut kim nud ban buh tang kim kitu ki pulit kiba ki wan buh mynta hapoh Shillong. Ha Shillong don aïu, ym don ei ei ruh em. Leit buh sha border kitu ki pulit jong phi. Namar ba sha border phi leit buh, phi ai ra ka suloi ruh kat ka kyrdan pulit ruh. Leit ai da u dieng ba kin ban. Tang ka suloi mai, leit buh da ki pulit kiba dih khorlieh. Khie, leit buh ïa kitu ki pulit jong phi sha Assam. Bad nga condemn haduh katta katta ïa kane ka sorkar. Ka sorkar NPP la dei kum ka NPP, kum ka kyrteng, kum ka kam. Nongpynïap paidbah, nongshun paidbah, nongbam briew paidbah. Te ngan ong ïa phi, nga la dep ong naduh mynno mynno ba lada bakla ïa u Khasi em, ka mut dak step synñia kin leit tan na ïing. Ka mut lada bakla u Dkhar, hel leit wad, kin ym treh ban leit wad. Da ki shem eh ruh ba kin ym treh hi re. Kat katu ka jingleh beiñ ki jong phi ki paidbah hapoh ka public hearing, phim don ka jingsngew kaba tang katne shi khmut tyrsim ruh. Mynta phi wan leh khla. Ka por kan dang don ïa phi ki minister eit ksew ba phin hiar na katu ka shuki jong phi. Bad sa poi ka por ba phin ïap dait thylliej na ka daw ka jingeit sbai jong phi, ïa ka jingeit shuki ka jong phi. Lada phim kylla, ïoh phi ïap dait thylliej, ngan ong lypa. Kane dei ka jubab kaba shai bad ka message kaba shai bha kaba ngan ai ba ka NPP kan surrender. Ka sngew ba kum, ba kan long sorkar junom, hynrei em. Phi kynmaw, haba phi shun ïa uno uno u para doh u para snam, lymda phi shun ïa nga ruh, ïa phi ki paidbah ruh, ka mut phi la shun lypa ïa ka jaitbynriew. Lada ka don ka jingjia kaba jia, ba lada duh noh tang iwei i mynsiem ki khun samla ruh, kynmaw ba phi la shun ïa ka jaitbynriew. Balei ngan ong ïa phi ba nga ïar, ba nga kwah ba ka party VPP kan ïaid shakhmat, namar nga sngewthuh ba tang ka party VPP hi kaba lah ban ïakhun ïa kane ka sorkar. Hynrei kitu ki HSPDP, ki UDP, ki eit ki ksem, kitu ki jale, ki jadai, ki ja alu, kitu ki dei ki party alu. Kitu ki dei ki party alu. Te ki briew hi kiba la shemphang em ba kin leit sha kitu ki party alu, kam ym don jingmyntoi re. Te nga ong ïa phi, wat ju long sorkar tang na kaba sngew riewspah, phin jop beit ïa ka vote, paidbah mynta u la shai ba kam donkam ka pisa jong phi, namar ka hok hi baroh ka shong suk, ka shong shngaiñ, ka shong beit ha ka shympriah kti jong paidbah. Te tang kata hi ngan sa kren biang bad ka jubab kaba shai, bad nga da duwai beit ha U Blei ba kiei kiei baroh kin long kiba jop. Ïeng thma sa u dkhar, ïeng thma sa ka sorkar ïa u Khasi, ïa u paidbah Khasi, u dkhar ruh u ïeng pyrshah ïa u Khasi, sorkar ruh u ïeng pyrshah ïa u Khasi. Haei ngin shong paidbah lada ngim ïatylli sa para ma ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Nga kwah ba ngin ïatylli, ngin ïa ai mynsiem ha ki comment ki jong ngi, ha kiei kiei baroh ngin long kiba ai ki mynsiem ban duwai lem na ka bynta ka jylla ba ïeit jong ngi, khnang ba kan jop ha ka jingïaleh. Kan myntoi aïu ka jingïoh jong phi ïa ka spah ka phew lada phi duh noh ïa kata ka shongsuk ka shongsngaiñ ha ka jylla hi baroh kawei. Hato lada ïakhih ki briew Shillong, kito ki briew kiba ïa shah pyndik shah pynjynjar ha Shillong. Ka mut hato ma phi kiba shong sha nongkyndong, kiba shongsuk shongsngaiñ, hato phim don sa ka mynsiem ka jingsngewlem ba phin aïu ïa kata. Namar kaba nyngkong hi em, kam nang myntoi ba ngin ñiew ma phi ma nga ma pha. Namar ha kaba kut hi em ka jingjynjar ïa baroh lang hi ha kane ka jylla hi baroh kawei. Te tang kumta hi, khublei shibun, khublei ïa phi baroh.